syokam, ka ino yu usamla barem, ka lejno bat usamla bat Thymmai. Ka dempel bat ujob kide ki kena badang lej kelas, ka dempel ke itu yu ujob ha kelas. Ka jing nyalong parlok jong ka dempel bat ujob, klem das ngiu tu kila nek slem ha. Ha ka wei ka sngi, ka dempel ka syong ha kantin, bat ka pej bajie sipang, balanu ujob unwan ha kantin. Ka dempel kala kran marwe bat kala ong, la shikenta ngala api ujob, syano uja. Ha kata ka por, don bawan tab khmat ya ka dempel na din. Ka dempel kala ong, balay job pislam, ngala api pi na du mene. Ujob uwan syong no hasuki bat ka dempel. Ujob ulaong, kumno pitip banga day mga, hakanu karukom pis tu. Ka dempel ka shim coklat ha plasok ti jong u, bat kalaong. Kumba pi pitip yanga banga bang banbam coklat, te ngaru ngatip baday mapi. Ujob ulaong, ngatip namar banga. Ujob usngap no, uklempen kut ya ka kentin nga. Ujob uklempen pausyu ba u iye ya ka dempel, namar uting yo ka dempel kam tre yalang parlok syu bat u. Ka dempel kelas ngiu tu ba ujob umut ong ayu ya ka. Ka dempel kala ong, balay job, jia ayu ya pi mentala shita yaw, nga iper bahaya pi mut da kumway pi kran pat da kumway. Ujob ula ong, don ay dempel bangan buri ya pi, bat ngamut ban ong ay ya pi, tang ba ap ngan sa ong sipit jan mit. Ka dempel bat ujob kilej no sya kelas. Kajing yalang perlok jong ujob bat ka dempel kela sya kajing iej samla. Ha kata ka jan mit, ujob uphawan ni ka dempel ha ka way ka restoran baremdor. Balapan krep ha da ki try jong kane ka restoran na ka benta kini ki arngut sijur, katnu jing itenat. Ujob ule style ha kata ka jan mit, uwan ra sentiu de ya ka dempel. Ka dempel ru kale style ha kata ka jan mit. Enda ka dempel kalawan ha restoran, kayo i ba ujob ura sentiu hakti. Ka dempel kalet ha jan jong u. Ujob u ay sentiu ya ka, bat u ong, dempel, ngam tip ba ka jingi ij parlok jong bat pi ka kela sa jingi samla. La slam ngam mut ban ong, banga ij ya pi, tang ba nga tiang yok pimtre yalang parlok syu bat nga, henry mentangan ong no. Ujob ula ong, pi ij ne em yang nga dempel, kumba nga ij ya pi. Ka dempel ka shim yu usentiu bat kala ong, pi te job pi pen apsa ya nga, balay pi slam banya tu ba pi ij ya nga. Pimtip se bangaru nga ij ya pi. Ujob udap da ka jingkemen haba uyok sngaw ba ka dempel ru ka ij ya u. Kini ki arngut sijur, kiliya kedop da kajing iej iwei. Dap katu kat nepor, ka dempel bat ujob ki lej no. Kat ba dang yat ki sngi ki por, ujob bat ka dempel ki iej bha iwei. Ujob u iej shisha ka dempel, unut banya tu ya ka kemi bat ukpa sapang ka jing ya de jong u bat ka. Hadian henru benai, ujob bat ka dempel kila pendap ya ka jing pule jongki. Ka dempel klayok kam no, ujob ru ulayok kam. Kini ki arngut, ki hab banat treno hasor, halaki jong ki jakasa. Ujob bat ka dempel kim juya kenduk syu, henry ki shuya phone iwei. Kat ba dang yat ki sigi por, hapreng ka jingbun kam halaki jongki office. Ujob bat ka dempel kim lapor syu banya kren phone. Ha ka way ka singi, ujob upper khat banganet ya kendu no ya ka dempel, tang bangan dum ya tu ya ka. Hadin shita yaw, ujob ulet ya kendu ya ka dempel hajakasa jongka. Enda ujob ulapoy hajakasa jongka. Ka dempel kam dah kemen ya ka jingwan ya kendu jong u. Ujob ula ong, balay dempel, pim kemen se bangawan ya kendu ya pi. Ka dempel kala ong, job ngadon ban ya tu ya pi. Ujob ula ong, tu ya tu ka kata.
Kadempel kalaong. Job don uwe ubaya trelang bat nga ha office. Uba kerteng u agos. Ukwa banya tok bat nga. Uda penbor ya nga. Ngaru klempoi perkat. Ngala tre ya u. Bat klem dalap snutu. Ngala iya je u agos. U job katnu u sngew si haba u yok sngew kumta. Namare la jongru u iya jaka. U job u klempoi perkat baka dempel kan syet syukor ya u kumne. U job u kro ya ka bakan ya light nyo bat u agos. Henry ka dempel kam tre namar kelamon ya u. U job u wan paino ha jaka sa ala jong. Ringkat bat ka jing sngew si. U job haba u tia u dem. U kenmau ya ka dempel. Umla ban klet ya ka. Kadba ka dempel pat kadang ya sngew bha. Kalaya ju ya jan bha bat u agos. Kadba dang ya kisi kipor. U agos ulas dang bun ketin ya ka dempel. Teng u syok ya ka. Ka dempel ka syong perkat marway. Bat ka kenmau ha ka por baka dang ya samla bat u job. Katnu upen sngew bha ya ka. Kum u agos. Ha ka way ka mit. Kadba u job udang nyok tia lengai. Ka dempel kelafon ni u job. U job u klem shim mi ka phone namar kwa syu banyak kran bat ka dempel. Henry ban se. U hap shim la ka shim mi ka phone. Namar ka dempel ka phone si phone ya u. Enda u job ula shim mi ka phone. Ka dempel ka pan map ya u. Bat ka yam susi. Ka dempel kaya tu ya u job. Ba u samla jongka u syok bat u kenroy ya ka brabor. Ka dempel kaya tu de ya u job. Ba u agos uday u bri u basyulek ka ya ki kentai. U job u ay jing mut ya ka dempel bakan kerno ya u agos. Kenang bakan lat na ka jing mensaw. Namar uday u bajrong kti. U job ula ong biang. Ngasupan ong ya pi dempel namar ngasaw sen ay. Banga benut ya pi. U job ula kan penkut bat ula ong. Kala biang ya pi dempel. Tang ba pila snutu ba pila bakla banjit ya ka jing iet. Bat mentai pila tip ba u agos ulang u bri u bakum no. U job u bu no ya ka phone. Ka dempel ka yam susi namar baka lebom ken ya ka jing iet ba shisha jong u job. Lada episode tenat, singub like, share, bat subscribe ka channel bat se comment.